Kerteng jonga day ritual poetry bangan puli menta kadai kuri khasi kuri donam haki saul air lakot buram menor lajau sep kasnam kisa kidak babun rukom ni kadai kari phala mla pai phang ngasa yongan kumnu jinglong phala jongpha mla panchai start kinang laong kadai kari kiblei longbrio hangni na sok pat baneng jingkhen jutang halum dingyei dak kipau sakhi shaneng blei utrai nong bu nong thau shbun ki kamram upendep paro na dep khadu yawai hangne ubu ki henyo trap namar ki dei ki khon ka hok ki henyo trap ki ba im palei tip sukor lane ka thok ki bat hitriang ublei ki khon dap chanrang kamenar sathma ki tur bandep kamram hajing lai luot barem kador siam penmi kamet plesnam sir lak palang nari thor happy ki mat ki nam sarang hakper jongi wat le donbor tien ki ong pen e kawan hangno patmenta ken ngin sem snam khasi kala khongpong ki reng mata lakhli ki dem rangli ka kho omyo pensyong dak ki sin